Ka seng ki samla pule Garo Students Union and Garoland State Movement Committee na Chakpot, South Garo Hills, ki la ud sha ki bor ka PWD ïa ka jingslem ban pyndep ban shna bha ïa ka jingkieng ha wah Rongku kaba pynïasoh ïa ka Chokpot bad ka nongbah district Baghmara. Ki nongïalam jong kine ki seng ki la ong ba ïa kane ka jingkieng la sdang trei naduh ka snem 2016. Ki la kyntu ïa ki bor ka PWD ban hukum ïa u kontraktor ba u dei ban pyndep noh ban shna ïa kane ka jingkieng kaba la buh ïa ka leit ka wan jong ki paidbah na kane ka thaiñ ha ki jingeh kiba khraw. Rongku dolongko nina tarik baha, GHMC aro aham snga dol gani nangremi. Rongku dolong galchipani bidingo public rangni complain ka·ako man·e. Snga nina tarik baon public rangni complain ka·ani gita, ong·bebea maina ua dolongko matchotgija galchipenga bilsi snirang ong·pilgenchim ong·a ong·oba. 8 years running ong·engaha. Unona khyngkhyngba ua dolongko matchote ka·e on·jenga. Uni gimin contractor-koba chinga motmot na skainga. Contractor na·a je naba ia saksa ia Chokpotko ramako ri·e janggi tanggipa ong·ani gimin. Naba Chokpot area-ni neng·nikaniko ma·sia. Uni gimin na·a ka·sapai chingni motmotaniko kina chake ia Rongku dolongko ta·rake ka·e on·pachina ine mina anga nangko motmotenga. Aro, je department-rangba, department-ni manderangba, bil gnangba manderang, je bil gnangba manderang department-rangba, na·simangba nirokaniko dakpachina, bilsi sni na khyngkhyng department-ni manderangba nirokja ine anga de anga ataigen, maina nirokgenchim ong·a ong·ode, ua matchotgijarangko nikgenchim ong·a ong·ode, bisongba didianiko dakgenchim. Uni gimin salanti na·simangba department-ni manderangba ia ramako ri·rate, na·simangba nikgija dake dongnabe, na·simangba ta·rak kali ua kamrangko ka·na, motmot lapachina na·simangkoba motmotenga. Mitela ia kosong nakana.